Kubor ka Batisi TV. Lawan Rasha P dak Modrina Auto Enterprises, Maulai Nong Kwar TSS Road Shillong, ringkat ka 3 Olives Restaurant, M Crown Hotel, Kendaila Shillong, bat ka Orange Nissan Loom Sopo Shillong. Wan bantit ya ka Kali Datsun Ready Go Batamai, ka Baskem Bat Biddor. Kan long ka jingkin mau pateng la pateng ha ka history jong ka hima nong klau ban yo ya ka yo ka benengkong hapo ka hima ka ban long man ka sngi us kena jong ka hima nong klau upa KMs le harengkat ka jing senran lang jong ki menteri ka hima ki bakentum ya u menteri Bolnes L Nong u menteri Lawrence Basayomoj usordar kasnong pendeng yong uba Bornats yong bat kinong kit kam jong kasnong pendeng yong haka arpo nruturik urisau arajar arpo kilalet jurim yakayo langsti hadin baka hima kala island yikinong shong yo ban pensdang no yakadi ka thet bat ka shong yo man na kasngi habaro kawai ka yo. Nong song dukan bat nga kumju kum pai ba mui la ban ong ba ngin da snut na sibur la da ka pliman ka sinema ka kum jing pe jong ni ye mentahi la don kam hi ban pliman ka sinema ka jing da wa jong ka por numar ba ki pai ba le si ki bawana jengai teng teng ki pe tang ka sniyo na yek sniyo ku jing bun jong ubre ko long sa bapalat tel dang ikwa ban kian ukubek 19 rundai kum ong tengi ngumla syu ban ya le ta ka distancing mo ka social distance tela da kipliman kata man ka sngi pa dete kina kalyang jong ki pai ba ka ban jengai ru kila ban wan yo hono no ko por kila ban yo kitia ki baki ki don kam bat ka doru le se ki pai ba ki bawana ki snang ki ba jengai kan kham don ka jingi onong khendiat namar dang ngisan ya tanga po ki ni dukan station ka dor ka kham kieu tila dang yethi na yo ko ba ong kinong kendong jongi ka kham soi bat ka kham don ka jingi onong khendiat mar ka kham duna ka do hi ngine pandor kumi ka ta long lang yi ko chang yu habdi kalang tang hanong stang ariu marsasi yu kenci yu halda ki yo haki wai ki yo da ki play semua bahawe lang be asin stay yo dah halda ki da play maksma robiam ni Sibi bina jengai de ang bisigaran besong kali tin pli man kasngi tin namyami kentang besong kali nya bam na ayun wan ne yo lamya di te da asin te yo te dang yo bandi mete ban pli man kasngi te kino kiba kini bahajan te kila ban lang kiba jengai te nam lang man pli man kasngi lang hakajing susu jonga ba ngimlak ban ong ban syang man kasngi ngilik try la koy ka kama lese kiba lap ban syang man kasngiru lese kinong ba kabha man kasngiru mla ban tep hakani ka jo kasngi upa KMs le ulalai jingoru ye ka yo bathamai ka badang pentrai hakani hi ka jo ka jaka ya ka balatip kum utirot sing market complex habaya kren bat ka Batisi TV upa kena ka hima nong klau ula penpau ya ka jingkmen ban yoi ya ka jingstat bat jing shimkhia jong kinong trei kani ka yo bat ula ongru baka don ka jingkermen baha usnam uban wan ansala ban penlong yo hakani ka yo bat thamai ka badang dairu ka jing trei ya ka benta ka benengkong ka phase 1 jong kani ka yo nakalyang jong ki pat ba nong shong yo ki bala penpau ru ya ka jing sngokumen bala yo ban penlong yo man la ka sngi pat donru ki ba penpau baka baha ban penlong yo kumbujulong kata tang arsin shitayo hanrei na kalyang jong kena ula krenshai bakam long ka basok ban penhon yo upat ba hanrei ka ka baka hima kale kalong nakabenta ka jingbet ka biang bat jing mentohi jong ki pat ba babon balang
Layo lat ya kebanuan kami mentah kesengi. Hap pok kena ke yo mesti kena kesengi kelong ba. Nang sultan kam sya ya ka jingpli ya ka yo man la kesengi. Namar ba ki nong kendong ke jongi kampusin kila penkap nya ya ka yo selong. Telah dak don no kena ka yo ka pan pli man la kesengi. Misu ka don ka kawarra ka jing mentoy. Ya kinong lek nong wan bat kham tam ka ai ka jing mentoy kham tam kinong syong yo bat kunju ro kinong wan kinong lek yo na ka benta ban kham pensup yaki ha ka jaka bakin penlut ya ka por siselong da barok singi hnrei kin wan hang ne pangki khendiat genta ro kilala ban pendap ban yo lut ikimar kimata na ka benta ka jing don kam jong ka yeng ka sem ka jongki thi long ya ke bakum kita kitu kiba lek skiwe giwe giyo hoi haba kisngau bagadon ka kham yo jing bentoy na giwe giyo gila ban lek skiwe giyo hnrei ki babun pada ki don ki bomla ya ka ban lek skiwe giyo kanyarap iki pada na ka benta ban syong ha ka ne giyo ban don ha ka ne man la ka sngi na ka benta ka kamai jakpo ke jongki ta ka long nginam la ban pen hun lut ya baro hnrei ka ai ka ba ngis ngudon kam ka jongi kalong ban ya bit ya biang lang habaro tingi hap hiban pleno ya gayo namar ba kidon baro ki balek song yo keleng te gitu ki bom yo lat ban lek song yo keleng kala ple kalat kalenti na ka benta ka jongki bakin yo banwan song ha ka ne gayo man lak singi ni sngo kuman sibun ban yo iya hapo jong ka jingalam jong kontraktor bela sim kia haduk banda pendap kat ne ngi ba ka jing trei lu kalong ka ba bit ba ka ba ibiang ba in pek tangi ki karukom ka trei ka quality jong ka kam ngi las ngau hun bhai ka ne ka jing trei jong ka ne ka project ka ba don ta hang ne tingi hap ban ya ro ru yu kontraktor bulala ban le kat ne namar ba ka jing trei stom lem ka jong rengkat bat ki nong trei ki misteri naduk ki baret ngi baki sim kia kat mangi ngawan mangi sane ngi bek baki don te kapen ba kam simpor slam ya kaban pendap ya kene wat la kalolong kumne pedeng jong ka pandemik ka bangi mla ya kaban trei malaga sngi ki mar ngi namla ban yo kembala penbet penbiang te hnrei wat la katarung ba ka don ka jingkerman ka bas kam ba ngi khmi lenti ba husnam banwan ngila ban pleno ai kene kayo to ha ka be dei bat ki wei ki face haji sha na kaliang jongi ngila ya kran ya ka state BJP bat kumju ro ngila kerpat u ban pensngau ya kene khubor saduk sedelhi ha ka sngi ka bawan uskatri NEC ru ngila persyang ban ya kran dagadon ke jingkerman na kaliang ka jongki tang ka wei kalong ki apshwa ba haduk bandala ban pendap ya kene bat ya kataka benta ka ba ar bat ka balai ngidang don ka jing penkre ban pensnai ka DPR te gi sutho ba ka thong jong ka central government hi ka don ya ka thong na ka benta ban pek chwai ka ne ka quality ka jing trei jong ka ne ka long gumno bat ha ka no ka dor ngila ban pendap ha ka no ka dor ngila ban manage ka adien ba kalai ilut kita gi nom sebat ki jing penbet penbiang ka jongi swa ban pli ka ne ka yo bat ngi don ka jing kerman scam ba ngin sayo ikite ki artili ki badang sa ro kumba lapen pau do presiden jangka state BJP ak do kesini ngam dab don sibun ban ong hnrei ka jing ngokman ka jing nakaliang ka jingi kalong ngadon ya ka ban pen pau kalong ba ngi kentu ya kin ong wan yo kinong lek yo ba ngi kwa bakan don kata ka disiplin rengkat ka jing trailang bat ka snong naka hima ka jengi naka dorbas im ngilaya kren ngilaya maj phang swaban pli ka ne ka yo ka bahakmat kalong bangin don la kata ka rule la ne ka kenja protokol ka bangin penmi ka kenja jing betha ye ki nong wan yo nong lek yo nang ba ka ne ka yo kan long ka bakhoj ka busuda namar ngi hapan don kata ka jing ya dei bat ka environment la ne bat ka mariang ngimla ban suong namar kayo kadai ka jaka ka baro ki wan ban bread ki jabo ki jaban ban penmi kadai nayo ki jabo ki ban penmi te kadon kam yangi kum ka hima kum ka snong bangin snai kita ki jing betha le ne ki kendon ki rule kumno ba ki nong wan yo nong lek yo
kin pikir kenang bangin nem penjabo ya kane kamariang saudong jong kane kamariang kata kadon ka bahakmat ngadon ya kaban keren ya kita ka dorbar sim kalaya keren hakini kita yo beladap bangin sapenlong no ya kajingalang jong ki sorasnong barok ki bahap haka Riboy district ngilabu haka arf kendai terek ban kendo yaki na ka menta ban yo ban pli pat ikiyo ki badai sekitai kitan jong ki bahap hako ka Riboy district pat ya kani ka area jong ka ki badon ha kani ka ki bahap hako ka civil Mairang civil subdivision ngila ya rai ban khat yaki sorasnong barok hakalai potrek nakan tamani peliu jumut nang ngila ban peli lut